khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. U MDC jong ka Sohryngkham Constituency, u Bah Pynïaid Sing Syiem, ha ka 18 tarik u Ïaïong 2023, u la plie pyrda ïa ka Annual School Sports jong ka Tynring Presbyterian Higher Secondary School. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u President jong ka Upper Primary School, u Tymmen Basan J R Mawlong, ki nonghikai bad ki khynnah pule jong kane ka skul. La pyniphuh iphieng ïa kane ka lympung ïalehkai da ki jingrwai bad ki jingshad na ki khynnah jong kane ka skul, kiba la ïashim bynta ruh ha ka jingïaid march past. Na mynta kane ka por nga sngew ban ai khublei kyrpang na mynta jong phi baroh ba ïadon lang hangne, khamtam ruh ki kmie ki kpa kiba ïadon lang ban pynshngaiñ ïa ki khun ha kum kane ka sngi. Te ha kaba ïadei bad ka jingim jong ngi kum ki briew, ngi sngewthuh lehse ngi don shibun bha ki kam kiba ngi dei ban pyndep. Te ba ngi phai ïa ka jingim jong ki khynnah skul, khamtam ki students kiba dang don hapoh ka jingpule ha ki schools ne ki college, ngi sngewthuh ba tang ka jingpule kam pat biang, hynrei donkam ban pynkhlaiñ ïa ka bor met physically, dei ban ïoh ïa ka exercise, khnang ba ka jingmut jingpyrkhat ruh kan khlaiñ. Lada ym khlaiñ ka bor met, ka jingmut jingpyrkhat, ka jabieng ruh jong ngi kan tlot. Te namar kata ka daw nga sngew ban pynpaw ïa ka jingai khublei ka school management kaba la shim ïa kane ka bynta ban pynlong ïa kane ka school sports na ka bynta ki students ki jong ngi, ïa kaba kin ïoh ban participate ha ki items bad ki activities bapher bapher ba kan ïarap na bynta jong ki physically. Te kumjuh ruh nga sngew ban ong ba nalor kine ki daily routines, khamtam ha ki classroom ba phi don, phi ïoh ban pule, phi ïoh ban shahshkor ïa ka jinghikai jong ki nonghikai. Nga sngew ban kyntu ïa ki hep kiba rit haduh kiba kham heh, ïa kaba phin minot bha ïa ka kot bad ban tista bha, ban minot bha ban poi sha ki classroom lane ki class ki jong phi, khnang ban ïoh ka jinghikai kaba biang. Bad ngi i shisha ba ngi im ha kane ka juk bad ka pyrthei kaba don ka jingïaleh lane ka competition. Te kan ym biang shuh lehse tang ban ïoh second lane third division ha ki exams kiba pher bapher. Hynrei ngi khmih lynti ba lyngba jong phi phin ïoh ban minot ban trei shitom, nalor ba phi la trei shitom ha ki class kiba phi don hapoh skul, hynrei ynda la mih na skul ruh phin da poi ha ïing, phin hap hi ban dang trei shitom ban minot, khnang ba phin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Bad ngi mynta ba ngi don shisha kita ki samla kiba long ki ka jingshai bad kan long sha ka jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw, ïa kane ka constituency, ïa ka ri bad ka Meghalaya hi ka jong ngi, ka state kaba ïeit jong ngi, ïa kaba ki la nang bun bha kiba mih shakhmat, ki engineers kiba tbit, nangta ki doctors, nangta ki kyrdan bapher bapher, khamtam ki entrepreneurs kiba seng kam seng jam, ki la mih kiba paw shisha ha kane ka jylla. Bad ngi dang donkam ruh ban pynshlur ïa ki samla ki jong ngi naduh ka por ba phi dang don ha ki skul, ba phin don ïa ka jingangnud, ïa ka aim na ka bynta ban mih shakhmat ban rung ha ki exams kiba pher bapher, khamtam ha ki civil service exam, lada ka long ha ka state lane ha ka centre. Ngi dang duna shisha ki IAS ne ki IPS bad kiwei kiwei ki IFS ba kin mih na ka jylla jong ngi ha kine ki snem kiba mynta. Bad na ka liang jong ngi ruh, na ka liang ka sorkar, ngi pynshlur bad ngin thaw ka lad ka lynti kumno ban wanrah ki policies kiba biang, ki jingïarap kiba biang, ban don kine ki centres kiba khlaiñ ban ai jinghikai, ban ai ki training bapher bapher, khamtam ïa ka Civil Service Examination kaban long lehse man u snem lane ha ki por kiban wan, khnang ba ki samla Khasi ki jong ngi, kynthei bad shynrang, kin mih bad kin ïoh ban shim bynta ha kine ki exams bad kin ïoh ban pass bha, kin ïoh ban pynpaw ïa kata ka burom jong ka state ka jong ngi, kumba long kiwei pat ki state kiba la kham heh. Namar na ki state ki jong ki ngi i ba man man u snem ba ka don ka exams ki ju mih shakhmat kine ki IAS, ki IFS, ki IPS ha kine ki bynta bapher bapher. Te khmih lynti ba nangne napoh skul Tynring Presbyterian Higher Secondary School ruh ngin sa ïoh ban sakhi ban ïohi ba kin don ki students kiban mih shakhmat ban compete ha kine ki exams. Te na ka liang ka jong nga ruh nga sngewkhia bha ha kane ka sngi, ha kane ka step ïa kaba ngan ïoh ban ïadon lang bad phi, khamtam hadien ba la ïohsngew ïa kane ka memorandum ba la pule da iwei i student, i Miss Fatima Lyngkhoi, iba la pule ha ngi ïa ka jingdonkam kaba hakhmat eh jong ka skul. Te hooid, dang shen ruh nga dang ïoh ban wan kum chief guest ha ban plie ïa ka 25th anniversary celebration jong ka skul. Bad ngi la ïohi ba ki dang don jingduna ha ka skul. Te ngin, lehse ha i bor barit, lehse ngam dei shuh kum MLA, tang kum MDC, hynrei ngan pyrshang katba lah lada dang don ka lad ban ïarap. Hynrei ngam nud pat lehse ban kular namar ba ngam dei shuh kum MLA. Te lehse ngin ïoh pat ban ïatreilang lehse bad MLA lada ka long kaba lah, ïa kaba na ka liang jong i ruh in ïoh ban ai jingïarap na bynta kane ka skul, bad na ka liang jong i ruh katba lah ei ngin pyrshang ban wanrah lehse ki developmental scheme kiba pher bapher, khamtam ban ïoh ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong kane ka skul hangne. Bad ngi i shisha ba kane ka skul ka dang donkam ban nang pynheh, nang pynïar ïa ka tnat treikam, ïa ka jingshakri ban ai jingnang jingstad ïa ki khun ki kti jong kane ka shnong bad kine ki shnong ba marjan. Namar ba ka shnong Tynring kum mynta ka long ba ka don hapdeng jong ka sor kaba thymmai, kata ka New Shillong. Bad ngi khmih lynti ba kane ka skul kan nang ïoh ban pyntyllun ïa ka jingshakri, ban pynnang pynstad ïa ki hep ki barit, ïa ki khynnah jong kane ka shnong, ym tang ïa kane ka shnong, hynrei kane ka dong ka thaiñ kaba dang donkam haduh katta katta. Ngi angnud ba ka Balang Presbyterian, lehse ka kam mission kaba ka don, ngi angnud ba ngi duwai U Blei ba ngin sa ïoh lehse ka lad wat ban don ïa ka college ha ki sngi bad ki por ki ban wan. Namar la i donkam shisha ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ban don ki lad pule kiba biang, khnang ban ïaryngkat dor lehse kata ka quality of education kumba long ha sor bad ngin ïoh ruh hangne hapoh jaka ka jong ngi. Te khmih lynti ba kine baroh ki jingthrang, ka jingangnud bad ka jingpynpaw ha kane ka por kan long kaba jop lada ngin ïoh ban ïatreilang. Parade! Aage march! Parade! Peace drop! Parade! Tynring Presbyterian Higher Secondary School, Samjan! The school march past is being led by our commander, Teddywear Lating. Behind our school bearer, we have the Olive House with Larissa Kharum Lodge as the placard bearer, Bankitnam Tham as the commander, and Damangpura Nongkhlaw as the flag bearer. Approaching the podium. auditorium. Our school commander Bah Bankitnom Tom is taking the salute to our chief guest, Shri Pynïaid Sing Syiem. Approaching the track, we have the Horeb House with Ibadakmen Bairo as placard bearer, Stephen Marsing as the commander, and Dravin Khamdek as the flag bearer. Followed by the Carmel House. Behind the Carmel House, followed the Sinai House, Simeon Kharmalki as a placard bearer, Bansanbha Nongspung as the commander, and Deiborlang Sawtun as the flag bearer. Last but not the least, our little tiny creatures from the lower primary section, we have Happy Bansara Kharmalki as a placard bearer, Sankupar Marmo as a commander, and Priestley Son Kharmalki as a flag bearer. Taking the salute to our chief guest, Shri Pynïaid Sing Syiem. In the name of all competitions, I pledge that we will take part in the annual school sport 2023 of TPHSS in the true spirit of fair play and sportsmanship, respecting and abiding by the rule that govern them for the glory of integrity of sport, of the honor of our team. Thank you.